Kani kadai All India Radio Shalom ka khubor ban puli dailu status im kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor yakando udkhat ka 15th Finance Commission ya umenterang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma bat yakran chapang ke jingdon kam ba pher ka Meghalaya Persang thum ka Meghalaya hadu shipho laksan phawajat league tendai ding hakaleng ki district kum shibanta ka jingrakhi ya ka World Environment Day Bat dang beteng kay jingwat ya kaling sun AN-32 jong ki Indian Air Force kabalaja rangai hakala snew play. Kajihalang jong ka 15th Finance Commission hapo kajihalam jong chairman jong ka UNK Singh bat kasorka Meghalaya kalalong hanin kasni hashalong. Habayakran bakinong tho khobor umintirang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ulong ba kasorka jala kaladap ay kijingdon kambaro hakarukom kababnya bha jong kibenta ba pher kanthop ya baro kitnat rekam nadu ko Autonomous District Council katanat karep karyang katanat sports bat kibay de Hakabe bat kapisa balapan da kajala umentirang ba ula kentat ban penpau ya kane da ka baong ba kane ka dai tang ka jingterwa bat ukurmen ba ka commission kan perkhatlem halor kane ka jingdan kam pisa jong ka sarkar Kum shibanta jong ka jing persang jo umentirang ba ka Meghalaya na ka bantaban kentu yikinong shinong jongka banthung uwe uding lingba ka Meghalaya One Citizen One Tree campaign hagasni rakhe ya ka World Environment Day arhaja khat khanda man tagasni katanat soil and water conservation jong ka sarkar Meghalaya ringkat ka jing snok tilang bat ka National Bank for Agriculture bat ru ka Rural Development Regional Office Shillong kila persang banthung hadu shipho laksan phawajat league tin riding hakaleng ki jaka jong ki khatwei league district ka jilla hapo ka project spring shed development balabai tangka da ka National Adaptation Fund for Climate Change NAFCC kabalong kum shibenta jong ka project ban pinne ya ki umpo leo hapo ka miram o Umantri Bapet Yakatanat Environment Jong ka Sarkar Preng Uprakash Javadekar ulakantu yakibrio bakantung uwe utenrai ding kum kadak jingrakhe yaka World Environment Day nekasni pennet mariang shitalup ka parthai mentakasni Uloong baka sarkar ka kwa banyo iya shibon kibrio kibanya shimbanta hakasni banyada yaka mariang nakajingsha penjot penjulor Secretary Katanat Environment Usike Mishra ulapalai ba ya ka jingrai hawa anede kanang ban pesutu ya ki brio shapang ka jingjabo jongkal air kapang jong ka jingrakhe ya ka snipin mariang menta ka snem kalong ka jingjabo jongkal air ha Meghalaya nrakhe ya ka nikasni hakarukom ka ba isyong kun bat ipu iping haki program ba pher bat ka we nikita ka dai hakaba umentri rang ba Conrad ke sangma bat u deputy chief minister ba Preston Tensong kinlet banyadon banta haka jingrakhe ya ka nikasni kirpang halang kardam East Khasi Hills district Hakaway pat ka program katanat forest and environment ringkat ka jing snok tilang bat ka Shillong Golf Club PTS bat Dorbash nong golf links ken rakhe ya ka World Environment Day Shillong Club Shillong Golf Club mentagasngi hakaba umentri katanat ki kam khla uba lakmen rumboy unlong kum kongsan Kabol Pinya District Jongka West Khasi Hills hapo ka jingalam jong Deputy Commissioner ubat tilingwa ringkat bat ki officer jong ubat ru ki khot jong ka Town Committee kala rai ban pinlong ye ka jingpen kho ya ka wa non ba kabadan hanong stone bat ki wede ki jaka U District Forest Officer ru un pinlong ka jingtung ding hakashnong mausmai mauklam kibadan hanong pendeng hakaban thum kumbasan hajar tli kitin riding but U Deputy Commissioner unlong ukongsan hakani ka jingrakhi kane ka dei All India Radio Shalom ka bawan lam shapi ya khubor Kajingwat ya kaleng sun AN-32 jong ka Indian Air Force kabala jarngai hadian bakalami na Jorhat Assam hakala sni uplay kadang yai peteng haduk menta ki khubor na katanat ya dari ki yathu bakidon khatlai ngut ki preyo ki basong hapo jongka bakan thop ya wing commander squadron leader bat soundwood ki flight lieutenant haba kane kaleng sun kala jarngai Katanat sipai leng sun kalaya tray lang bat katanat sipai lam bat katanat sarkar ba pher bat ki wede banyale banwat ya kaleng sun kabala jarngai hakibenta jong ka Arunachal Pradesh
Lapharu yak Sukhoi 30 combat aircraft but ka C-130 special operations aircraft ban wat yakaling sun AN 32. U Air Officer Commanding in Chief Jonk Eastern Air Command U Air Marshal R.D. Mathur ulale jingo yak Air Force Station Jorhat but ule kendo ru yak bahayeng jonkito kibriu kibadon hapo kaling sun AN 32 kibala klatno ba ula petru ba ka jingwat yakaling sun ba dikibriu kaya chaprang Menteri Rangba ke Arunachal Pradesh Upema Khandu but Chief Secretary ke Jalla kila kular ban ajingarap kat madon kam ya ke Indian Air Force hakani ke jingli wa ya ka lingsun Ha Assam Coordinator ke National Register of Citizens NRC jong ke Jalla Upratik Hajela ulapenlong ya ke Jingalang bat baro ke Deputy Commissioner ha Guwahati banya bishar sanibha ya ke benta benrap jong ke NRC shuab an pinmi ya ka hakakat santarik menta ubnai ke Jingalang kalaya tairu halor kimat ke bedai bat ke jingshim bishar ya ke jingkam bat jing ujor Hadian kani ki officer barangba jong katanat kampo yengru ki lapin long jialang but ki deputy commissioner halor ki jinglum ya ki biometric but ki wede ki mat ke yeng bishar bhakli du jong kari kala batha ya ka Assam ban kenteu thammai biang ya ki kerteng hak NRC khanang banlam ya ki nong shong bean ki buan shong hapo ka jilla Ka office jong Deputy Commissioner ka Ribhoi District Nongpo but ka Ribhoi Dorbar keles nok tilang ha ka jingpenlong ya ka jingrakhi ya ka 27th Ribhoi Foundation Day hinen kasngi ha District Library Auditorium Habakran kum kongsan ha ka jinghalang u Dr. Didi Lapang Menteri Rangba Bamenshua u balong ru menta unong aibut barangba jong ka Soka Meghalaya ulong bahakini kisnem bala jankot Artal life hosnem ka district ka lakir sa prangha hakalyang ka pulik puthi ka sports ka jingpentre ka mi ka project bapher hakalyang ka koit ka kya bat ki waidi ulakan tu ye ka samla bat khanna puli bakin dan ka jing angno bat ka jingkut jingmut baskem ban poi sa ka thong jong ka jingjob ulaban rapru da ka baong baka district minta kaladon Southley ki committee and rural development block hakijaka bapher bat palat aspat li ki school kinthop ki school sarkar ki school bayo jingaram na ka sarkar bat ki school jong ki riushimen U Dr. Didi Lapang ulapan ko buramru ekonomi khmat banang shajit masa ka Khasi Hills Autonomous District Council Kiway pat kibaladon lang hakajihalang kilong ikong RM Kurba Deputy Commissioner Ribhoi District u MLA kanongpo constituency uba Miral Bons ki MDC na ki constituency bapher jong ka Ribhoi District bat kiway di Kanang bante lakam ya kejing jelai kejing pendon kam ya drugs harilum jantia bat kat kum ka PIL bala ai de kong M kharkongor persha ya ke Jalla Meghalaya bat kiwe ha ka WPC number Katlai jong kasnem aracha kapra u Superintendent of Police West Janta Hills District uba LCM ula penlong ya ke jingalang ba shisngi bat kilat patai khobor lambat kinong tho khobor jong ko West Janta Hills banyatai halor ke jingjelai ke jingpendon kam ya drugs da ki samla ke jupmenta bat ula banru halor ke jingdon kam banyatrai lang hapdeng ki pulet bat kilat patai khobor da ka baki wat ikilat kilanti bathammai halor kumnu kin penduna ya ke ni ke jingmelen basniu Superintendent of Police ula ajing mutru badon kamban ajing pensung thu bat penshai ya ke school bat college kanang baki khanna puli kentip sa phang ki jingma ki bami na ke jingpendon kam yu drugs ki bakta ru ya ka koi ka kya ula batai ru halor kilat bapher bak anti narcotic task force kalashim bante lakam ya ke jingsa prang drugs West Janta Hills Kato kan ko kubor kalakot kablawan chapinak All India Radio Shillong hakapo prabajeng in so bagada station nakabanta ka kubor hakaktin Hindi banbot pat ka kubor kaktin padang hakapo pra katsan minute kani kadek All India Radio Shillong